Nagabenta ki khubor baman kasni page bat subscribe ya u Anthony. Ha kawai ke jingjia kabas ngau phala ha kaba kalum jingtep jong kabalang kathlek kabadon ha RC ru tura ha kaba kinung lute kilalute ba kila penjulor ya kiding pna kibadai da kinar kete ke jingjia kala jia ha ulum jingtep jong kabalang kathlek jong ka kachadal parish hatura kabadon hajan ka yingsa jong ki bisham ki pulet ki thu ba komba khat khandai tali kiding pna kila sha lute bat komba khat santali kiding pna kila julor shu ki talong khubor ki thu ba kite kinong lute kila yo ban lute khat khandai tali kiding pna nar bat ya kate ka jingjia layo i daki khna ha ka ba ki yo i ba ki don kato ka ni ki runar ki bathap ya kiding pna ha ka auto rickshaw ha ka jinglet jurep kinong yalam balang jong ka balang kathleng lala babon kiding pna kila jalut na ka jingtep badon ru kiding pna ki balakador bat lala bru ba kinong lute kila syurat dingkhong ya kiding pna layo jingtep ru ba kite kinong lute kila pendon kam da ka kurat otnar ban ot e kiding pna kinong yalam balang jong ka balang kathlek kila ujor da ki jahar persya ya kite kirunar bat kat kum ka jinge thu jong ki pulet kila ong ba kila dep ban register case bat ba ka jing toket karang ya chakmat